Ka lehniam shad sohjer kaba lai sngi jong ka Raid Marwet kaba la ju long man la u snem, mynta u snem ka la sdang ha ka 17 tarik Kyllalyngkot 2026, ba la pynkut ha ka 19 tarik Kyllalyngkot 2026. Ha ryngkat ka niam ka rukom, kane ka long ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka riti ka dustur kaba ki la ïoh pateng naduh u longshuwa manshuwa. Ha ka sngi pynkut ïa ka shad sohjer kaba lai sngi lynter, ha ryngkat ka knia ka khriam, la shim bynta lang da u Syiem ka Raid Marwet ha ka jingdonlang u Basan Umlong, ka Hima Mylliem bad ki longsan mansan jong ka Raid Marwet baroh kawei. U Syiem ka Raid Marwet u Pa'im Ken Syiem u la ong ba kum kane ka tamasa ka long kaba donkam bha ha kane ka thaiñ Khyndai Mer Baridua Ri Bhoi District ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur, khnang ba kane ka thaiñ kaba don ha syndah bad ka jylla Assam ka nang pynkiew bad riewspah ïa ka culture jong ki Khasi kiba don ha kane ka thaiñ. U Pa'im ka Raid Marwet u la pynsngewthuh ruh ba kane ka shad sohjer ka don ar bynta, kawei ka jingbam shi ïing shi sem bad kawei pat ka jingïalum paidbah. Ha kine ki lai sngi ki briew na ka raid ki la wan ban ïashim bynta ban pyni ïa la ka jong ka shad tynrai bad la pynkut da ka niam ka rukom. Te kane ka shap eh ba kane ka jinglehniam sohjer ong ha ngi shane ka don ar bynta. Kawei ka jinglehniam ha ïing ki kur ki kur. Te kane ka dei ka lehniam sohjer jong ki raid, u bad jong paidbah. Te mynta ka sngi la dep shisha ïa kata ka jinglehniam ka jong ngi lyngba ka jingsakhi satar da ki khun ki hajar jong ka raid baroh kawei. Te ha ka jingsakhi lang na ka liang ka Hima Basan don lang bad kiwei kiwei ki syiem raid ïa don lang, ne kum na Raid Mabuh ïa don, na Raid Marngar ïa don, kiwei kiwei ki raid ruh ïa don lang. Te ka jinglehniam sohjer jong ngi mynta ka sngi ka long kaba khuid kaba itynnad, ka long kaba sisoh. Te ngi khmih ba kane ka jinglehniam jong ngi ka long kawei ka jingkyrkhu bha ïa ka raid ka jong ngi ha ban wan kine ki snem. Te kumjuh ngi leh ha man la u snem kane ka jinglehniam. Te kane ka pyni kawei ka dak ba haduh mynta ngi nang don kita ki jinglehniam, ngi nang don kita ka riti dustur ka jong ngi, kaba ngi pyni nuksa ruh ïa kiwei ba kine ki samla ki jong ngi khamtam kiba shane ba kin i kata ka dak ka shin, ba kin nang bud ïa kane hadien habud. Te kata ka long kawei ruh. Te kaei kaei ruh mynta ka sngi ka long kaba la sisoh. Kane ka jinglehniam jong ngi ka long kaba itynnad bha. Te nga khublei ruh ïa kito kiba la wan sakhi mynta ka sngi, naduh media, naduh kiwei kiwei ki raid, naduh ki samla, naduh ki rangbah, naduh ki tymmen, naduh ki rangbah shnong, naduh ki syiem raid ter ter kiwei kiwei. Te nga khublei lang ïa ki. Te khublei shibun. Naduh mynta ka sngi kane ka jinglehniam jong ngi ka la kut noh. Kito san te mut, kane ki sla ka mut ba namar ngi hangto kane ka jinglehniam namar bad une u Lyngdoh. Te nyngkong phi i u shuh u shor shuwa u Lyngdoh jong kane ka raid. Te ngi ai sla phi kynmaw. Te ngi bud na u Lyngdoh kine kito ki san sla. Te kine ki san sla ka mut ki long kine kita ki kur kiba la ïa wan naduh mynshuwa shane, kita ki san kur, kita ki rangbah namta kita. Te kiba la, te pynbud ïa kita. Te ngi pat ngi pynbud na u Lyngdoh na dang ngi shim kawei ka sla. Ngi pynbud dien na u. Te kumta kumta kiwei kiwei ki la ïa bud lang kumta. Te namar ba ngi lah ban ong ba kita ki san kine ki, ba ngi dang da u Syrnia system ne, te ngi ong da u Syrnia uta U Blei. Te na ka daw ïa kitu ngi ai san sla. Ngi ong utu u kpu, ngi ong u kpu, kpu Synreit. Te haba ngi ong jer, jer kumtu. Ba jer kumtu. Te ngi ong kata soh jer phi. Haba ngi ong soh te soh. Ka mut kum kuba kwai thymmai kumtu shuwa ban bam ban ngi leh shuwa kane ka niam. Te ka mut une u ktu kpu ngi jer kumtu ka mut ngi ai kata ka jingkyrkhu kein ïa kita ki briew. La dep, ka mut ïa kita kiba la shuwa bad kiba dang im ruh haba la dep ka niam ka rukom. Te ba ngin ïoh kata ka jingkyrkhu na kito kiba la leit shuwa na uta U Blei Syrnia. Te ngi shim ngi kyrkhu ïa kita ki briew kein da utu u kpu. Ai, Marwet baroh kawei ka don 75 tylli ki shnong. Te na bun ki la ïa wan ki shnong hangne ruh ki la wan sakhi mynta ka sngi. Te ngi ha kane ka sngi pyrshang shuh ba kine ki shnong ruh ki dei kin wan shim bynta ha ki bun ka kam niam jong ngi shane. Te mynta ka sngi ruh ki wan sakhi bun ki la ïa wan mynta ka sngi ruh.